MLA ka Mawshynrut constituency ubak jigur mertong. Ulayo ban sami kitin sob Ïing si Longïing jong Southly ki polling station jong ka Thaiñ Maweit. Ya ka ba ulamang karpangleng ba ka MLA scheme jong u ka bdei jong sunam arjar khat khandai arjar arpo. Ya kitin sob Ïing la sam manakas ngi balang jong ka tayo hanong stoñ dai kinongilam bat kiri rong ba jong ka party NPP na Mawshynrut. Kinongilam jong ka tiga party kile thu ba ka Thaiñ Maweit ki don Southly ki polling station. Badia kinrip tili ki polling station on sam Maweit karban nak banta kita ki Southly ki polling station ki bakamjan la sam no menta kasngi hanong stoñ. Kini ke jing samtin ke bamenta ke ka de nak ta ka bah jong ka arjar kat kendai arjar arpo. Ki don ha ke ka area Maweit ki don basan pun ki snong. Ki la jet man la ki snong. Leng ba jo ki rong ba leng ba jo ki Longïing la jet. Ki Longïing ki ba dei hok ban yo ki Longïing ki ba tu ki ba toi ki ba tap dau tlum ki ba tap dau trau don hok ban yo ya ka tin mo tingi la jet adin haba ki la sumit de geles e menta ka ne ka tin kala poi ni hanong stoy e nomar ni ha ede mo ejungi ka don spo polling ndri polling ka don sti sa room sau polling ka don sa kenjang ki ndri polling ka don sti sa room ila pan hap no sa mo nagam bagi jing bit jing biang jing ba ki no snong jing tu ka ki sau polling ki banon kam sa ni sidrong kentup ya ka siang kentup ya ka polling pendeng benrau ka polling nong trau bat ka polling walung do ka badon kumba atau san ap ju snong dia mentang yo ban sam no kumde ya kene ketin kene jing sam ya kene ketin kalong ka bang ya pan bai bat wa mele kumde ya jing pun kam wa mele dale dehi umla ban wan ta dia la ban set no hangi kiri orang ba ban ya pelam dia kene ka kam tengi sam lai bang kawe ka Longïing kene ke area Maweit kene spok polling kidan kumba chispa ndru pau tam chispa ndru po art chispa ndru